kiswi kila nang ja nang do balai bulok da perkan pha haswa bangin long mra ban chit kinong ya lam yu blai to da ken ma long slur ba arden ya ki klau barben dei satang happy ni dam ka ching kermen ban ngan ka lawai trong ka chak ben riu lao ken tang ken sa ken ne ki om poli utra dei ka da ban pe ya ustan ka sin shar bam tong da upra insan kinong ya lam bait la chan ben ri hashwa paling kan nam shaka thwei ba ka ba chli mi khot da chung sngo re wan shaka vi pi pi ban long ka chung ya da la wei ki khun chong ni